Keblai pi ki perlok ki prajor ki perdok prasnam mentah kasi nak kaliang kajonga ngadon hang hashtag nanti banlej sepo East Giant Hills District hagaba nak kaliang jonga ngayo ya ke kubur ngabena ba kaladon ba uai urang ba perdok prasnam jongi ngapo East Giant Hills District ulami syakmat ban syong syat tangan ha kawai nak isnong hang nepo East Giant Hills District dan nak kaliang jonga ngam datip ya kadang kekut ka ai ke bajia bat ka ai ke isu ke ba uni orang ba usong syak tangan tenri kadai ngasngau ba kadai kamram pat ke jonga ba wat ngadon hapok selong ru bangan wan ban wat jingtip ban wan ban ya kendu ii bangin yo ban sngau ba ka ai ka daw lani ka ai ke isu ke ba penlong yo ni orang ba ban mi syakmat ban syong syak tangan denga trai ngini syak syukor ngini syak stom hadu bangin poi ha kadai jaka bangin yo ban ya keren mat khmat bat orang ba kena bangin tip kenya kata ka clear picture leni ka isu ke ba utai orang ba usim ya ke senjam bat song syak tangan namang tip barok ba kakam song syak tangan kam dei kakam ka basuk kadai kakam ka ba ni sacrifice ila ke jong ke jing im te ka ai kata ka pa penlong u hadu ba un sacrifice le bu IT ya la ke jong ke jing im ban song syak tangan hatu ka dei ni am ka jing mentoi nam tau pat ba hatu ka dei ni am ka public interest ngintip khamha andang yo ban ya kendu ban ya keren mat khmat bat i you. Mentalak poi hang ni pok ke senong rembai ke ba ibak marshal i rangba nang ni pok East Giant Hills District lami syakmat ban syong syak tangan ten kaliang jonga kemanga ong pi mene ba bangintip ya ke jingisa nak ai kadau bata ka ai ke penlong i ban wan syong syak tangan kalong ba ngin yo ban tip ya ke jingsai na i andang ila yo ban ya keren makmat ban i te mentangin yo ban ya kendu ban ya keren makmat ban i bat katu kat neki briu ba don hasenda bat i hakani ke jing syong syak tangan ke jong i cha cha ap mo pen kam sama ha ong poi sipan nanduk pas nanduk tak mun komplai ba Pasngau ai nang poi mentang sengi mo nomor ba bek kam stu am yuk jik ngatang yuk jik tip tang kiri kisi nayat soprang belai nomor ba kejing dawa jong pi kalong ke ba sonong rim tu Bak Marshal hadin bangi yuk jing tip mo pada kaliang jong pi mi syakmat ban syong syak tangan ni kwa ban tip kom ke jat ben riu kom ke imlang ke salang kom ke jela ni kwa ban tip ba ka ai kata ke penlong ya pi ka ai ka daw ke ba penlong ya pi ban sim hadu kat kani ke senjam pin len la de pin sacrifice hadu pin sim ke senjam pin mi syakmat ban syong syak tangan mekong hi ba hadin ke jingkhang doyong ba khara snem ngi ap kin ngi ke sarkar bakal le ye ngi sangathu ba khang ge NGT de ka ain ke branch ke balabu de Supreme Court handrai ke ba ke kli do ke de Supreme Court te handin ba arajar ka khandai ngi i ke judgment yang Supreme Court ba apo mi khalia hi ba yo khandau ke chiap pamla ban tuklar namar ki de try hok try ri namar ka hap ke shikshri luria te kala aya lat ya government bakan chnai ki ki policy ma ki mining policy handai dengi pe ki government jongi kam le ai kasnap menti yo duyong bat la de ki por ki shubeng be ba ngi ki try jala try ri ki shuang be ha tin dong we ki on every day every time illegal transportation ke jingmut illegal transportation ke jingmut ki khenyengi ki nong tu illegal mungkin nong tu mo kumno ngin long nong tu haba kane gade gari jungi kane gade ka khandau ka chiap ka jungi kane gade ka mati long chua man chua jungi berkhai kani te mun ngi snore mat ngi sno jeu gin hari la jong ngi nang sha palong nong tu
wat kinong mikmar bun lagi ba per ki ba parti ki ndala po ka session po assembly pelong nong tu pemaningi kamtam ha for election ki wan shi ying chisem jengi ki kembas yengi lani ki lab election yengi ba sangab ha job yengi andala ngi job ngin chinai ka an ban yadai duyong ban pli duyong andre kani kalong tang ha jing po sni kumdon kai kai ro te mut ke pelong yang ha ba ngalai shi ki per ki shnong ngarung shi ying ki bedu ke basha ngepek ngi no ketung bahagam mesin berketang bahagam mesin cungang bapek dan kilong kemi ki pli bateri mentah lai spa tengka sisngi kitet khaw ki pli kitet jhur kimyo tang bai skur khon bat la sha ga sngi shibu ki yo jingtri mentah sngi la sha ke bat ki yo jingtri nomor don jingtri shu tang sisngi ki la ban yo la don ki bro bala ban ai gudan bisa mulu malak brek sat ndrei bubun balang pli la yap berkhai kiman kemi kilong kemi pli bamyo ban play skur shu bamyo ban shim dawai shu labun ha kilong kemi kilong pag biya nakadaw ba kimyo pisa shu ban li shim dawai nama da kilej ha government hostel ro kambiang garwai kambiang garashin government hostel ki shu kalong tangkan name government hostel hadok mentaga bat biang namar na do kiskan ki CT scan MRI kimdon kum kita te nangni shilong dengilej sheni krim nangnu kinyo pisa ki brejungi namar tangban bam yo pisa te bandit shedu istay gala bahaya ki namar ha district jungi hadu menta ki hospital ki babiang kimton te menda kata gada mut ka kata bahaya ni tengah shim gani senjam ba dalong kat palong leja hab yada be juga ri lejong hab yada be gibri lejong namar ba lada ni ap hagi emli ladingi ap hagi MDC umdan ba patiau namar ba tangkil job gila di gila seng gila yo tulop gila hun musim ba o ki biang be rei lada kilong makna ki meliro yo bekersyanya ki gila ban kersyan yo tu bam kersyannya ki pat kimla ban kersyan kata de kadau ko be do ba degi ongkat ba ongro kimla ban pendap 6% yo pa ba tekani ka thang ba yangi daling asosiasi jungi bat ke tim jungi la rai kadu ba nginye khun dar jagat berjaya ngiro te suya thu engi mata lakat no sengi phi layat kene ka jing sat kan permenta sni la long khat we sni along khat sengi te kala don ka jing respon na kaliang jong ki department sarkar banwan ye kenduk ye phi banwan monitor ye ka kwat ka khia ke jong phi hang ni hoi kata ta kiwan hi na liang administration ki magistrate kiwan hi te kini ki doktor kiwan ki nurse kiwan hi tente na liang jonga ngamsha ban tes banu namar ngadang biang ngadang fit bat nga ong ye ki ba khat arsnem ki shitom gilong kembi long pam don doktor basumar te khile sumar shwai ki nga marwe nga shong nang news ngi prasni dani bet mentang lalong khat ngi tension ye nga balai khat arsnem bi tension pat ye kilong kembi ki pli bashim jingjat ki bayap ki juki gerang li te kamut na kaliang jong ki nomi khmat suang no ma jong kani ka ri chan tia hang ni na kaliang jong ki hatu ki la don ke jing wan ye kendu wan ai kanu ka assurance abai dei bet kani ka jing mi jong pi khmat ban song sat kan ho kiwan hang ni kiwan nang siwan ta naga sutnga saipung constituency ki lokal ni ban naga 6 clear ki mali ki lawan ban kiwan kendu ban ai musim e dari benar ke insurans ke 4 don ke te na kaliang jong pi ba marshal kom ki pai ba no snong ni kwa ban tep mo ba pi mata phila de biach khat weis ni den rei na kaliang jong ka sarkar kampat don kanu ka positive respond lani kanu ka dak kashin ke ba ki interact lani ke ba kin ong ban ai kata ka positive result mo haba ye debet kani ka agitation ke jong pi te ka ei ka ba na kaliang jong pi kwa manta ban ya thu engi ba hatu ka ta ka jing yat jong pi shakmat ban mi shakmat ban song sat khan ka long bet hadu ba phinda urlong kani ka issue ne ha kanu kor kom pi don ka jing mut jing perkhat jong pi manta ki jing shat kan jong hi ngala raikut ba adu ban urlong hi ba ga government kan le ba kan shnai ki an kan thaw ge lat kan ti kham tam ban pli yu duyong hoi kumjo yu ka district council yu ka district council nga pat ba namar state ka wai ke jongi de ka district council ba ya da yu kundio ku chiap hoi nangkong nga pat ba ka de ka district council ban shnai gi ki an ba ar ka de ka state government te kini boro artli ki department kini trailang hagaju opor bagin shnai ka an
bakin tahu kalat kalti bapunun pli duyong neleng jungi nginyat bikini kat bapri og respon isno thu ban shinai ka an ke shimpor an re ngim le ngin mat bi ka ke jing jungi kat bangi dang i masla thai te nakaliang jong pi la shim ya kene ka senjam te haga jing yu i ge jongi namar bal daya kren hi bat udoyong ni yu i man kasngi udoyong uyat bet ladam dei bakit doyong kit ayu gitu gitrok bro shimit mo te nang ta shu kalong ba ni sakhi ya kata kalong ba napok DMR ke jing sei ya ki chalan bada kat kum ke jing wat jing tip jongi ngilap ba kawi ke chalan kam palat ya khat san hajar tingka te rei lawan di ngam tip syakini ki than jong pi kat no rei sete syangi sepok southwest kasihil jongi ki briu ki ya penyat yau ke tu dor jong ke chalan hadu khandai pho silak kawi ke salan kat baka actual price ke bami na po DMR ke dekat san hajar te halor kan ni pidon em ke jing perkhat ke jong pi bayok kan ni ke dei ka manipulation jong ka government bakim kwa ban pli doyong nomor balada i pli doyong kemut ba imat kan dei penban ka jing du nong ya kita ki ba don ha kabor lan ni ki ba yok ban sensar hem ya shalani ya do menta tu ngaya shangi shani tu padon shalani do ba khang duyong kan tang tu arajar khasau khasan last kan real try ka la bandai kedon ke shalan ke blak na government lain yang ta do mentam dan shalan re te hagajing pe jungi mud yone duyong ke la pelong politik yu don ki ngamla bantip ki he han ki ba don no department kila snobang ba yone duyong ban khang be nakata daw te karahi bagaling shimro mi i bakadon kaskan namar kaskan ga ba ban nyu roi ki jij ban rew jungi bam ailat ban tri ban kata ki mut kun ki nakat tu kan ki bahe ki kwa ban khang yu duyong kim kwa ban pli duyong tumut ngaker pat ki turo wat kwan men toy tang yela di shimit shila di perkhat lang yu bobon balang ye phi la gur khu blei kalong ke jingur khu ba ye phi la yo tinggi hukum boleh tangan rei perkhat lang nama tahu dukuri ujuki orang li te to ba marshal ngi la so thu ya kata ka initiative ke jong pi ba pishim ya kene ka senjam ni so thu kam dei ka senjam ka ba sup ban shim ya ka senjam ban shong sat kan ke dei ke jing lan na de ke dei ke jing sacrifice jong pi na banta ka ngila ban ong kata ka jing im lang ki paj ba no so snong hang ne po kari be ke jat ndu ke jongi namar ba ublai la ker khuingi lengba kene ka spa mariang mo ka mineral resources doyong ten ring ngim yo ban tri ngim yo ban kata ti kan don jingmut yu ka spa mariang ka ba ublai ker khuingi la ngim yo ban non kam ya ka mo te kublai shibun ba marshal ya ka jing sha jong pi ba de ke jing kloi jong pi ban penshai le ni ban batai khmat jongi lang iwe ya kata ka jing mi jong pi khmat habe de pe kan ke jing shong shat ngan na kaliang jungi kum ki paj ba na sosnong ngim don ai ban siu kaliang namar kan ni kan ring isnyau ba pi la dei wei na kita ki klur jong jat breu ba pi la sim ya senjam ban len la de mo nam ta jongi tingi kit bok kit wiang bada ngiyai don rangkat ha senda ke jong pi rangkat ki jing duai kit bok kit wiang nam ta jong pi ba ublai un snap ya kita ki jing duai ki jongi ba un pen kendu ya ke mensim ke jing do nut jong kita ki breu ki badon hakabor ki bala ban snai kita ki polisi kenang ba lengba ke jing kta ya ke mensim ke jong ki bakin don ya kita ke jing ya tiplam ke jing isen ai nam ta kan ni ka senjam ke ba pi la bi syakmat ban shong shat kan bada ngikit bok kit wiang ru ba kanum don ke ai ke ban ke jing jia ke ban jia ke jing jia ke ba sosi re ai ba shwa ban poi kita ki jing jia ki ba sosi ai ba kanong ke jing job ya ke jat beru bangin yo no ban pli la ni ban kam trai no ya ta umar bo khandau badon hang ne po ka jat beru ke jongi blai sibun blain kulku nang ya shaprang ke ni ka jing thmu ba pha ke jong pi ngikit bok kit wiang kum ke jat beru ba pinlong lupa utau nong job ha ke ni ka kam